ko pa ngawan hajan jami sa shisin hagni ka por ka menta nga aingo yeme ki ko pa bi ba melong ju blay minin menta shri ki bam chikun nga aingo yeme ba nga itho yeme nga aingo yeme ba melong ublay o sinshar ya ka jim ka junga o ba penya ya ka minin ka junga o ba penya ya ka menta ka junga ba o ba nga shanya ya ka lashai ka jonga ha ka Jingpynpaw ka stan ka jome me long blay ken uba dap da ka jingi ba dap da ka jingsnei uba pet yingi da ki khamat e ki jome ba ka jingi ki jome ka long ki bam chukut shiki bam chukut na duwai ha ka ne ka por kin ko pa bi na ka benta ki bang ne ki jome ki shashkor ka tin ki jome min ai bi nang san na ka tin ki jome na duwai kin ko pa bi ya ki tu pa trai ki dan ha preng ki jingpang ki jiston ki dan ha ka jingi ki dan ha preng ki jingi le jo ki jing ki jo ki na duwai kin ko pa to wen no ki ai bakin shim ya gijing so kami ngadwai kerpang ya kitu kebampat pedang ni mikum nom pedang boshmen ba min walam miki ablay shaka hima ga jome min walam miki ablay bi shaka ying ga jome bakin ya dan metal lembat me ko pa ba khoro nga aingu yumi namar ma melong ma me tang ma me ublay ba nalo jome om don chu da woi pat nga yoro ya ka kateng ga jome nga dem sim tang yumi teng jisu mentash ki bam chkola kata amen. Ublay ka khu yupi hagani ka por hagajia play jimut na ka tin ka khu ka jong hagitiu ki la dep ni la ya play jimut ya ka mat preng na ba ka ba kut jongki aka baro kala hajan ka kum ka shidi ka ba kren lingba na petros nang ta shu ni phaya ka te ko la dep ni la kren shupang ka nuksa ka bangi shem na ka jim ka jong brew jong play ba ka jim ka jong ki brew ka jong play ha ka tasman brim na ka kitab ka jong usikel kabala ya thu yang ing shaman ki lai tli ki Ieng ki ba don hapo jong ka them menta hagni ka sni ka bomta na kwa ya ka bangi nya play jimut ngini play jimut ya ka nuksa ka bangi shem ka bangi la ban yo e ki jikai ban im hagni ka sni ka bakhatduh kumungin im hakum ki sni ka bakhatduh ngini pe nya ka nuksa ka jong ka jingim ka jong elija na ka kitab ka beningkong ka jong 1Syiem na ka lendung ka bakhan riu khat nyo khat pratatar ba ki wei ba ki lentu ki benta ki bashadin nang ta ha ba shom ngini play jimut yini ka kitim ki jong play hagni ka por ka manta na kwa ya ka bangi nya puson ni jing perkhat hagni ka step ka manta ba ini jing puson mo kwa banbu kolong kumni kat ba ka jing dum kanang dum telu telu kat ba ka jing dum kanang reben ha ka jing dum ka jungka nama kata tu ai ba ka jing shai kanang shat jing shai kanang ting shai pernai ha kini ka sngi ki bangi ni imta kani ka jing ka jung elija uem ha ki por ki ba ka jing dum ka tap uem ha ki por ki ba ka jing sniu ka nang jelay uem ha ka por ki brew ka ino yo blay bo shisha shiki blay ki bom shisha hanu elija ula Ieng kung tau brew jong blay uba don ha ka jing shai ba ula shat ya ka jing shai ha ka ri ula shat ha ka jing shai shat ya ka jing shai ha ka brew ba dan ha ka por ki jong nama kata ya ku ki ba ngai ki jong blay ku ki ba e ki jong blay ngin shat ya ka jing shai ki jong Jesus Christ ha ka sni ki ba khadu ki ba ngi imta u elija al em ha ki por ki ba ki brew ki jong blay kim sinyo sho yo blay kila ino ban money yo blay bo shisha shaki blay ki bom shisha kila ino ya kata ka jaka ka ba kentang ki jong blay nani ban penut kam ban ai kita ka jing money yo blay ban thang ya ki jing ubi kan ki jong blay ha ka jaka jong ka duan ki jong blay kila bujilino da ki duan ki jong ki blay how kini ki brew ha ki por ki jong elija kila em maka ting ki jong blay kat kung ka kitab ka jong kisiem ka lenong ka khat kindai ka ma shipo elija u ya tho wong makila waru wat ban shim no wat ya ka jim ka jong elija hadin kila da ban shim ya ki bun kita ki mynsiem jong ki dong tulpa ki jong blay hai kum ki por u elija u im no kum jo hai ka jing sinshar ka jong 1Syiem aha u brew u bo blay u lon rayo ha ka bor ban sinshar ba hai ka jing sinshar ka jo ula ya ka lenti ki jong ki kapa tamen ki jong ba ula ya ka lenti ka ba ki kila ya ka jing snio ula le ya ka ba snio ka ba kampalat ba ne ka ba ki kapa tamen ki jong kila le halo ong ula te ula thao ya ka durblay ki jong bal ma kumju ya ka durblay jong ashira ba ula khat ya ki brew ki jong ma ken money ki blay ki jong ahap banyak ka ba ki money yo blay bo shisha 1Syiem aham ula syak ban penya ya ka kti ki jong ka Jezebel ka belum ka kurim ki jong
Ka Jezebel ka di ka tengah ka jong Ahab. Kaba ka Jingim. Kaba pensosi yo play. Ka Jingim kaba bamdu yaki nongchul pa ka jong play. Baru Ahab ulay yang menjur lembat ka. Hagi babun kali ki bentar. Baru Ahab ulah syak ban penyai. Hagi jeng penyai. Jong kani ka kasiem. Nani kani ka briu ka lok ka jong ka krim ka jong ka balong ka Jezebel. Hakum kani ka poro blay u khot yu Elijah. Baru pa yu Elijah ban lek man pen benar. Baru wong mo blay un pa ya ka jingkadu. O blay un pa ya kata ka nemsniu ka bakrao. O blay un pa ya kata ka jing terkong hakari ba ka jet ben riu. Namar ka pok ka baki ka lale. Namar ba kila pano no blay. Namar ba usim ulale persya yo blay. Nam kata u blay wong un pa ya kata ka jing terkong hakata ka ri. Ba ka don ka jing terkong ba lais nam shiteng na Israel. Kada ko namar kini ki briu kila ya nan tet no blay. Lais nam shiteng kala don ka jing terkong. Hane ka ba sultanat kalong. Habreng kani ka jing terkong ba krao. Habreng kani ka jing terkong ba krao u blay. U besar, u blay u pendap ya ki briu ki jong. U Elijah shimla mat ya kata ka jing terkong. U Elijah shimla mat ya kata ka jing dobam na ki jing dobam ma kata ka ri. Hane u Elijah u blay u besai u limba de ki tingap baru blay u pendi u na kita ki wadu dan ki wa jong kata ka wa keret. Hadirin bakta ka wa keret kelas dang ban hano u blay u pai u bani pai shela ni ban lecha sidon bani haka shnong hapo serfat bolo ikan do ya kan dei hapo nong serfat haka ka shnong bolo blay kren ban ka wai ong ya ka ban ai bam yo Elijah kikin take ong ngadam satang uni kupu bakhatduh haka shang ga jonga bangadam satang ya kan komplain ga bakhatduh ha klong jonga nama katang ini shat uni kupu ngini bam bangini yak no sundan berkun jonga kumta hadirin baka nong serfat kala ai uni jumbam nila ai uni kupu ha Elijah ban bam kaba supla glong ba ublay ukerku ya ushang leni ya ka shang jong kanong serfat haga ba ukpu haga taga shang shim la duno lanu kata singi bakalap sayo Elijah bat ka umpnen haga taga klong lani hau tau klong shim la gudno nadu kata singi kabakani ka kentei kalap sa yau Elijah kidan shibun kishang ki batali kidan shibun ki klong ki batali ha ki singi ki bamta kidan shibun ki donut ki batali ki singi ki bamta ki donut ki bam pateo yo play ki donut ki bam shot score ki tin ki jong play ki donut ki bam ala yo mynsiem ko jong play nama kata na yo wear na ki su yo pi ki la slap ya ki tin ki jong play yo pi bi a slow yo ki tin ki jong play la da pi day kata ka donut ki batali la da pi day kata ka donut ki batali ka bam don ya ki tin ki jong play ha pi Kaba mynsiem jong play tray yo ban tray ling ba jong pi hoi pilalong ki kristan hele pilong kum ki kristan pilong kum to ka baji kaba la yap kabam dan battery show kaba shuki apo jong ka kabam poi she ru kaba shuki apo jong ka kabam poi she ru let's say ka jingem ka jong pi kalong kum to ka baji kaba la yap kaba mynsiem jong play yo ban kylla no apo jong pi kaba mynsiem jong play yo ban tray lama ka jim ka jong pi may weri pi kani ka singi ka bumenta sha yo Elijah hagi jim ka jong pi sha yo Elijah hagi Ieng ka sem ka jong pi sha yo Elijah bat ka tim ka jong u bakan wan hagi Ieng ka jong pi manong yi pi blay un ka khu ya shang ka jong pi wat blay un ka khu ya ki klong ki batali ka jong pi wat pendap na ka jing ka khu blay ki jong u na kani ka jing thu khana kani ki lenong nalu ka lenong ka bakhat ri ter shakmat ka kitab ka beningkong ka jong ki siem ngayu i artali ki mynsiem ha ki sngi ki bakhatduh artali ki mynsiem ha ki sngi ki bakhatduh ka mynsiem ka beningkong ka mynsiem jong ka Jezebel ka mynsiem jong ka Jezebel ka tengah ka jong Ahab ba ka briu ka berunar kabriu ka sniu ka im ka jingim ka sniu malon ka briu ka ladab yap kuma kat praspas nem hashwai ya ka ba uyones unya tulpa ha ki kitab Jingpynpaw Henry ha ki kitab Jingpynpaw uyones u kuren open kemau yang abre pi ba ka ni ka Jezebel ka imbiang
Kalau ke bama ban perkat ban mudur. Bagini ke brio ke yap kat pras pas nem menshwa. Henry ha ke kitab Jingpynpaw ka lenong ka baar ka yahu. Bagan ni ke Jezebel ka imbiang. Kan ni ke Jezebel ka imbiang. Ho ha ke jingshisha kam day. Baga Jezebel ka mipat na ke jingap jongka. Kam day baga Jezebel ka lawan ban imbiang hani sarre. Henry ke jinglong jingim ke jongka. Kan 1Syiem juga Jezebel kadang im hadu gini ke Sngi ke bamenta ngini pe ya gini ke 1Syiem juga Jezebel ke bangyo I ke badang im hadu gini ke Sngi ke bamenta long ba ke Jezebel ke khai ki khun ba ke khun ke jong ke Jezebel ki dang ya im na ka pateng benrio shaka weipat ke pateng benrio ba ke dang don hadu menta kini ki khun juga Jezebel kini ki khun jong ki kam aurea ki khun juga Jezebel kini ki khun ki bile persai ki nang chul pa jong blai kini ki khun juga Jezebel kini ki khun ki ba kwa ban bat e ka bor halo jong ki baro kitab Jingpynpaw Jonas hagalanong ka ba ar ka khot ka ba apply wang ngan penyap no ya ki khun juga Jezebel ngan penyap no ya ki khun juga Jezebel dah kata ka jinyap ini pe yang jinglong juga 1Syiem juga Jezebel ngasot lightly ke jinglong juga 1Syiem juga Jezebel ke mangiyo I na ke jim ke jongka bat ke 1Syiem juga Jezebel ke mangiyo I ke meningkong kade ke 1Syiem ke ba Thombor lani ke 1Syiem ke ba le da ke bor ke Jezebel kala penyap I ke nang chul pa ke jong blai Angkut nama ka penyap I ke nang chul pa jong blai hane kala bat ye ke bor halo ke jim ke jong kurim jongka u balong u ahab bat kala tmur kunju ban bat ye ke jim ke jong Elijah haka kti ke jongka kala thom de ke bor yo nabat men ba nabat shum lamon ban aino ye ke bri ke jong u hak ho ahab mat namar ba u kam shum lamon ban ai ye ke kti ya kata ka bri haka kti ke jong ahab ke Jezebel kala le ban thom de ke bor ya nabat makala penyap ya nabat ban yo ban shim ya kata ka bri ke jong nabat ke Jezebel kade ke brio ke bam sinyo ya ke jim ke jong ki wepat ke don shimon ke 1Syiem ke sab Jezebel ke Sngi bamenta ke bam sinyo ya ke 1Syiem ki wepat ke ba kloy ban shimno ya ke jim ki wepat tang na ta ka pisa ke ba kloy ban shimno ya ke jim ki wepat tang na ta ka ba ka met la ke jong ke jim ke bam sale asho ya ke 1Syiem brio ke ba hapo ki ke dak da ka 1Syiem ke borona lani ka 1Syiem ra ka den hapo ki kani ke 1Syiem ke Jezebel ke badang im hadu ke Sngi ke bamenta kikpa kim salya shu ban penyak bala ke jong ikun dangshan ha ke kubor barang sedap ni I ha ke news ba kpa ushino ya ke jing jong kun u badang rede kerta kikun kim salya shu ban shim ya ke jing jong kikme kikpa namar ke donut jong ke dap da ke donut jong Jezebel ke 1Syiem jong ke dap ke don ya ke 1Syiem jong ke Jezebel ke Jezebel ke 1Syiem ke ba thom da ke bor bat ke ba kloy ban penyam ka tmu ban control lani ban shim ye ke jim ban bat ye ke jim ke jong Elijah ban u ahab kum ba ka bat ba ka penya ye kun ri ha ke kti ke jong ka kata ka ri ba ka tmu ban le ke ba nge ya Christ Jesu ma kwa ban ong ye pi ni im ha kum ke Sngi ke ba ka 1Syiem jong ke Jezebel ke ya shai kidang kilum kidang kiem kat baki por ke Sngi kidang nyai ter shitrhem habang pai shmang ke 1Syiem juga Jezebel ngai I ke ju ke 1Syiem ha ke por ke jong Jesus Christ lightly ke 1Syiem lani lightly ke bor kibala shimno lani kibala pensanap na ya Christ Jesus ha ke por ke ba menshwa lightly ke bor kumbalong ke bor lani ke jing Thombor jong ke Jezebel kum taro kini ke lightly ke bor ke Thombor ha ke jim ke jong Jesus Christ ban shimno ya ke jim ke jong ban sanap na Jesus Christ halo jong ding ta lum kalri ke bor ke beningkong ke bangi shem bangi puli thing ke jong blai ke dei ke bangi khot ya ka dei ke money power na ni ke bor jong ke spa ke bor jong ke spa tang naman ke daw ke life holy ke sbai rupa u Judas Iscariot ula dino yo try unong penim jong ke bling but try jong ke kendo tang naman ke life holy ke sbai rupa ula dino
yo sim jisu naman kata kani ke ju gabor kani ke bor basin syara kini ke sim ta kibriu kim salia banyo ya kapisa kibriu kim salia tangna ta ka kapisa ka spa ya ka mynsiem je ki wepat ki para mynsiem ka ba ka bor ka baar ka mynsiem hai kini ke sni lani ha ka bor ke jong Jesus Christ ka bla pelong ban sa na pna yo Christ Yesu ka de ka ban ni khot ka ki khot aktin preng lani ktin no way ki khot ka man power ka ban khot ka bor jong ka jingya tali ka bor jong ka jingya tali ki brio paro ake sni jong Jesus Christ kila ya menjur lang gawai ke jimot kila ya mer jimot kila ya tali lang gawai ke jingya tali bikau nginya pan ya ke jim ke jong Barnabas nginya pan ya ke jim ke jong Barnabas ban ni pa yo Jesus Christ ban sana na halo jong dik na halo lum kami kumta ka bor jong ke jingya tali ke jong ki ha ka ba wat uno sinchar upilat wa ban aitino ha ka kti ke jong ki wala dong ya shem ya ke jim bakla ha ka jing ke jong Jesus Christ pik ma biang ya ke jing ke jo jing to na ha ka kita Genesis kala nong ba khatway ka de ka bor jong ke jing tali ka ba long ni ke brio ha ki por ke ba menchwa man ba ki dan tang ka we ka kti na ba ken ya friend ba kila ya merjimot kila ya suwi na nga beng jo ki yong in te yo mat ba crowd bang kat shiro ka bring kada ko lo mar ka dong ke jing tali ha bring jong ki happening ke jing tali kidon ke jing tmu ban ke wadu ke ket lani ban ya rengkat le di ba ko blay na bu no khaw jo ka bring bat ke kendo hakini ke sungi ro kum jo ke brio ki kloy ban ya tali nam ta ki ek ke basniu hani ki kloy ya ka ban ya prano na ko ta ke ek ka ba ka bor ka balai ka bla sa na pna yo Jesus Christ kari ka bor jo ke jingshisha upilat udang ka bor ban pala yo Jesus Christ hadim bola shambo Jesus shimla dan ka no ka dak sneo ha ke jim ke jo hani upilat shimla le ka ta ula IT ben ban yo Jesus Christ ban sa na pna halo jo ke ding na halo lum Calvary hani ko abanong kanigiri haka ktinong way kabon kumni you can kill the man of Nazareth but you will never kill the man of heaven pilaban penyap yo brio uban Nazareth and pilaban penyap yo Jesus uban abeng kibor hagini kisi kibasinshar kiri kiju kibor kimyo I hadum tamane kabu kloy ban Thombor ban le da kabor na kabin ta ki ke bor la fi don ha ka leng ke jongki kilong ki bapiang hane da phim don ha ka leng ke jongki da kabor ngin Thombor pi ba phin don ha ka leng ke jongki ro khom chu ka mynsiem jo ke Jezebel ka ba ar ka ban kwa ban bu re ka mynsiem ka bam kloy ban kla ka mun Yohanes ha ka kitab Jingpynpaw wong Jesus Christ ukren ban penpaw hau Yohanes benong ngala ay ka ya ka babiang ka por ka babiang bakan kla ka bamut hai ka lenong ka baar ka khot ka baar huai ka kitab Jingpynpaw ngala ay ka por ka babiang ban ka kla ka bamut Henry gini ka brio ka baman ban kla ka mut ka donut jongka ka donut ka ba runar ka bam kloy ban kla ka mut ka ba snubha hai ki ba snio bannya ka basuk kai bannya ka ek babha but kini ka brio kini ka mynsiem jo kini ka brio ki khot ek ki babha kini ka basnio but ki ek basnio but ki dei ki babha ha kini ka singi em ha kini ka juk ka kum kini ru kum jo ki brio ya ka basnio ki penong ya ka dan ki khot ya ka ba dei ka babha ki khot ya ka ba dei ka basnio kini ki singi kebangingi em hadu kini sing ki bamenta hanangi ai ngo yo play ba ka jingkang jong ka jingkla ka mut kanam don na ba jong a ba jong pi ka bambat priang yo Christ Jesus kanam kam ye pi ban kla ka mut na so ban phai na so Christ Jesus namar ka jingkang jong ka jingkla ka mut kanam play shen on sa kang no ye ka jingkang jong ka jingkla mut ha ka ba pinuma so ban phai ban kla ka mut so play na ko ta ki bang nge ha Christ Jesus
Nakum na kila shakri you cross Yesu. Let's see pila pan that no play. Let's see pila jingay no play. Let's see pila lebam sunyo no play. Hakini sngi kila leno. Let's see ka jim ka jong pi ka jim ka bampen su high no play. From you pi, manong you pi. Ka jing kang jong ka jing kala ka mut ka dang play nakum ta ka jong a jong pi. Ka mynsiem ka balai ka mga shim na ka jim jong ka Jezebel ka day. Ka mynsiem haki khun ki jong ka bakini ka Jezebel wala na kalayam no hare ka mynsiem ki jong ka dan haki khun ki jong ka but yaki khun ki jong ka lanang ka nagaway ka pateng benriu siya kaway ka pateng benriu but haru kini ki swi ki menta kini ki khun ki jong ka Jezebel ki dang im ki khun jong ka Jezebel ki dang im ki khun ki jong ka Jezebel ki khun jong ka jing aurea ki khun jong ka jing Thombor ki khun jong ka Jingpynpaw yaki Nongialam ki jong play ki khun ki ba le ki ba klim si klim sang ki khun jong ka Jezebel ki khun ki bum patiaw yo play but ki ba le per sha yo play Jisu kren naman ka jing ki jong wong hagi sngi ki bakhatduh ki mynsiem ki ba shitrhem kinday ki mynsiem jong ka Jezebel ki mynsiem ki ba shitrhem hagi sngi ki bakhatduh kinday ki mynsiem ki jong ka Jezebel bahaba ujab haba uju Elijah ola slow ya ka mynsiem jong ka Jezebel ki ba threat ya ka jim jong Elijah ola shitting ola pedri ya de balo buri ya de hagaway ka cloud hapo try jong di ratam balo yo thia el diang ta wadu Elijah ushatim ya ka mynsiem jong ka Jezebel wo matrai kalabiang yang ka to shino yang labeng ka to try bi dang shin yu i lo duwai baka ding lawan dang shin lo de ban duwai bo slap lo man ha dang shin lo de ban duwai bo khun jong ta ru ban thai lo impat ka jinyam hanai ha pring jong ka mynsiem jong ka Jezebel Elijah lo do jing kan men la ka jong ka jim ban ma kuslai lo nga blay to shim ho ya ka jim ka jonga ki sngi ka bakhatduh ngi i ka mynsiem jong ka Jezebel ka mynsiem jong ka jing aurea ka ba ka jing le ki kam aurea ka kam jolai ka kam josi ha ki sngi ka bamenta ban ki por ka let ka mynsiem jong ka jingshisha kumbau Elijah lo shitting ha ki sngi ka bamenta ki bru ka shitting ban kran ya ka jingshisha namara lebih keren ya ke jingshisha pinum ton wei ro badon hagalem ke jongpi obodaya namar kata ulo burino ya ke shispa ngot ki Nongialam ki jong blai sanpo ngot hagawei ke krem malop sa ya ki namar ke daw ke shitting ya ke mynsiem jong ke Jezebel ka mynsiem jong ke Jezebel ka mynsiem jong ke jingkuswai ha ke sngi ke bakhatduh kaban pen kuslai yang berpi kaban pen artatin yang berpi kaban pen du jingkremen yang berpi kaban pelong yang berpi teng wat ban so artatin yo blay bangi la shakri kumbau Elijah ora dobo no tang mar ka daw ki shatim ya ka mynsiem jong ka Jezebel hati kitab jong ka testament ka batmai ni ka nuksa sa shisien ka mynsiem jong ka Jezebel ka dang im ka mynsiem jong ka Jezebel ka dang im ka testament ka batmai hadin ba herot the truck katkum ka gospel ka jong matches ka lanang ba khatsaw ka khot ka balai ula shim kurim herot the truck ula shim kurim ya ka Herodia ka balong ka kurim lani ka tra ka jong Philip ubrong para jong herot the truck Yohanes ula yo i kani ba lei ba kren persha ya herot mari ka Herodia balong phamla ban bimla ban le ya kani ka kam ka isi ka ijri henai herot ula yail ban le ya kata ka kam bat ka Herodia kala bunut ya kani ka kintin ka Yohanes ula kren namar kata hagawai ka sngi min ba herot the truck ula pen kre ya kawai ka jing kawai ka bakra namar kata ka jing dap snem ka jong ka singha ka jong hapreng jong ka por ka khun ka jong ka Herodia kalawan man sharp hakmat jong herot ba kun jo akmat jong kita ki brio ki lawan chang ka jing kawai ka shong bam ngamtep kuno ka sha ka ni ka khun jong ka Herodia haling ngamtep ka ni ka jingshisha ka ba excitement ban pe
kani ka jingshisha ka assignment ban pen bat hadin makala da ban sha kala pen smoba hadu kata yo herat tetrak hadu bo herat tetrak long topan hakani ka sni ka ba man man pan tingan aya pa ka khun jo ka herodia namar ka mynsiem jo ka Jezebel ka don haka kala le phai jo ka me ban kini ba ome usem herat o ong nga pan hakani ka sni namar kala pen smoba uda ka jingshisha ke jonga magkata ong pan ka ibang le na ta jong pa nan pan ayu king me kekme ka herodia ka madon ya ka mynsiem jong ka Jezebel kala ong ya ka khun kle ban pan ya ka kle ka jong Yohanes kle ban pan ya ka kle ka jong Yohanes kun ta kala le bakala pan ya ka kle ka jong Yohanes o herat te tra magkata wala khot ya ka shakri jo wala pa ban krai kle ya o Yohanes kun ta wala ai ya ka kle ka jong Yohanes haka kti ka jong ka khun ka jong ka herodia bakala rai ka shaka kme ka jong ka hagini ka sni ka bamenta haka ktim ka jong blang yo I haka tasmen tmai ka mynsiem jo ka Jezebel ka nang im o Yohanes o dei nong thol pa jong blay o ba o herat tetrak o buram hadu tata o ba o herat tetrak o la ju snap ba ju shashkor ki Nongialam ki jingai ki jong ba ki don ki kep ba o herat tetrak o la janman klai ka mamut how we are slow ya ki Nongialam ka jong Yohanes ba ktim ka jong blay ka la yalap do Yohanes ka kta ya ki jim ka jong herat Henry ka mynsiem jo ka Jezebel ka don hapo jong ba yale ya ki jim ka jong hadir bulu mino na ka Nongialam ka jong Yohanes kat kam ka gospel ka jong Marcus kalinong ka ben rio ka khat ka ba arpo ka ba yetho bulu soba ya ki jing ka jong Yohanes ba ka jing kai ka jong kay ka bo niu herat cha lo le ha bulu an phai pa chlang jong ka Ieng ka jong umman ban I yak ka bulu ya snow umman ban kdop yak ka bulu ya snow ula bono yak ta ka ktim jong play ula kdop yang yak jing jong ka jing auria bat ka jing jong ka jing bom kala ka bumut wa hab ru kunju sultanat ban snap yak jing thu khana sultanat ban snap yak jing kren ka jong Elijah kidan ki kep ke bolo snap bolo shashkol ba ka ktin ka jong o play ba kren mo Elijah ka kta yak danul ka jong Henry shimlaman ban shashkor ban aylat yak ktin ka jong play ban penkla yak jing ka jong Henry la aylat yak jing sniu yak kita ka jingim ka sniu bakan sinshar yak jing ka jong Malakhi hakalonong ka basaw ka khat ka basan pi puli ka ula ai ula kren ni ki kentin na ka benda ka jong pi bangin sotho yak sni ka bakhatduh wong hakmingan pa api yo Elias unong itul pa shwa wan sapoi ka sni ka ba kraw bat ka ba iting try bat un pai ka donut ki pa ki khun ba ka donut ki khun ki pa jong ki yo bangan sho ya ka kendo da ka jing tim ka ta ka tin ka krendo Malakhi ha ki sni ka ba khadu o blay wangan pa ya ka mynsiem ka jong Elijah ka mynsiem ka baning kong ki sni ba khadu ka mynsiem jong Jezebel ka mynsiem ka ba ar ki sni ba do blay wang ha ba pyo ya ka mynsiem jong Jezebel baka kiem to tip blay wangan paro ya ka mynsiem jong Elijah ngan paro ya ka mynsiem ka jong Elijah ka ba kumnu ka ka mynsiem ka jong Elijah ka ba kumnu ka ka mynsiem ka jong Elijah ka ta ka jingkli ka ba pila ban kli mai ko ban play jimut ya ka mynsiem ka jong Elijah na kini kita na kini ki light li ki bar ki light ki south li ki lendong na kita ko ni kong ju ki siem pen shem ya kini ka jinglong ka mynsiem ka jong Elijah ka benda ka bening kong habai pipuli kini ki lendong pen shem ka mynsiem ka jong Elijah ka mynsiem ka ba shitrhem ha ki jing duwai shall play o play pa yo slap o driving shall play such as in o play pa ya ka ding ban bando ya kata ka duan ka latay o play o pa shall play but duan shall play pa ya ka mynsiem yang such as in ha ki jim yung khun jong ka nong serafan o Elijah o duwai ka no sin ni duwai ngalai kren bun sin pang jing duwai ka jing play ko ban bo ka no sin pi duwai ko ba nget ki jong play ki jiu ki duwai lai sin ji sni hato ni ka jing duwai ka jong pi kala tammo ya ka jing duwai ka jong ki jiu hato ka hok ka jong pi kala palan mo ba ka hok ka jong ki jiu ai ki sni ki ba min chwa ki jiu ki duai lai sin chi sni
Hene ki banget hakini ki si menta. Bun na preng jungi ngim dan polo tang ban duai si sin jusni. Ki jing duai jungi ki ditang ki jing duai bamja ki jing aingu bamja ba ki jing duai. Sho ban thia ya ki jing edang ki jong blay. Ngim dan pol ban ya kran ban blay. Ngim dan pol ban ya slok badu. Hagi jingshisha kadang kami ra pi ban duai hagi sau teli kita ki ayom ka ayom jong ka step ka ayom jong ka shiteng sngi ka ayom jong ka janmiet bar ka ayom jong ka minmiet kadang kami ra pi la kunu kunu kita kini ki ayom ki ban lingkot e la ni ki ban duna e ki ban ngai ban duai kanu sin ki ban ngai ki duai la pi kwa ban ye ka jingjong orang mi pi to hier bang sa sin shaki khosi gu jong pi ha ka jing duai Kau mana ke jingjong lek biam haka jingduai man ke don ke bor haka jingduai elija ula duai show play but haba ula duai show play elija uyo ine ki kamat jong ke jingai bau slap ula wan bau ong yo hako si ma klipai na me shaka yeng ke jomi namar haka ne ka sni o play un pa yo slap haka ne ka sni slap un wan haka ri but min yo haka ne ka sni lek bat ba lek kmen ke min sim ke jomi o shakri jong elija yo go slap o kunu yo what yo ka jing dum ren yong jong sen breng sum yo what yo ka dak jong slap la ne ka jing dum jong ka breng hanu yo elija ula yo slap de ki kamat ke jing ke jong o lo duai yo play ma do play pa yo slap o elija shu yo Ula iya ka ding na bneng haba lo ya le ba ki nong chul pa ki jong bal how lum caramel how ki la ya yeng ban ya le persha how to room we le jaw la yeng marway ne kam da jong play ba im ki nong chul pa jong bal ki don sauce pa san phomut ki ni ki nong chul pa jong bal ki la ban ya ka ta ka ding ka ban bam ya ka ta ka duan ka ki la te hanu ele jaw la de il pa ya ka ding ke jong play ke bantu ya ka duan de ki kamat jong ke jing ke jong mar kata habula duai ke jing lawan hap na bring maka bantu ya kata ka duan mari kumju kata ka jing kenya welija olo ya ka jingin ko bon pai biang no play habai tai klum ya klano lani na yap no ne ka kti jong no sarafat welija olo pai biang jong play bolo duai o play lo pun wan beng ko 1Syiem hai ni kena berat kadang ke bor hai ke jing duai ke be ke jong play ke 1Syiem jong elija hai ke sni ke bakhatduh ke 1Syiem jong ke jing duai o play on pen mi ya ke brio ke jong play ke ban duai na ke shitrhem ke ban duai na ke don ban duai na ke 1Syiem hato ni kloi mo hato dene mga apong pi ke ban yeng ke ni sni ban long kita ki atiar ke jong play ban long kita ki atiar ke jong play hak ban ya le ya gini ke tma jong ke jingem na ke jing slop ke jing duai ke ngi duai mana ke sni mana ke pon ke 1Syiem ke ba ke jong elija ke ba shem hadin ke 1Syiem no kongre ke 1Syiem ke ba kloi ban yeng persha ya ke ke bom shisha hakmat jong Syiem barunar ban mani play tha o yeng uni brio jong play o yeng uni brio jong play mudur pi kam dai ke ba sok yo elija ban ban krena khamat jong Syiem ban ko Syiem mila le pok persha yo play mam din man ke down jong me ba kan ni ke nem sni ko wan din man ke down me ba wan ke ni ke jing tar khong kam dai ke ba sok yo elija ban krena yo ni hanu elija shakting yo aham elija shakting yo Syiem aham elija shakting ya ke ba kila le kada ko lang naman kila le ya ke ke bom day ke le ya ke bom shisha yeng persha ya ke bom shisha hakini ke sni ke bom ta ke dan shimun ke bom shisha ke jing ka tarajur ke bom hok ke bangi yo ke sni ta ke jing trikam ke bom na ban shania hakini ke sni ke bom ta ke jing trikam ke ba arsap ke kintin ke bom na ban shania ke bom shisha ke jalai ke sni ke bom ta gimla ban shania ngintep ke ban ja ha ke sni ke ban sawan ano ke sni ke bom imta ke sni ke bom yo ya ke bom shisha ano play wong pen mi ya ke brio ke jong ke sni ke bakhatduh ke ban don ni ke 1Syiem jong elija ke ban kran persha ke bom shisha ke ban kran persha ke bom shisha Watlah ulang tang marway haka jingshisha hana tin ban yeng persha yak ke bom shisha
ka 1Syiem ka balai ka mong i haka 1Syiem jong ile jagre ka 1Syiem jong ka jinglong Nongialam ka shisha ki balang hagini ki sim ta ki kerdo ye ki Nongialam ka shisha ki balang hagini ki sim ta ki kerdo ye ki Nongialam ki ba kren ye ki jingshisha ki bon ki Nongialam hane ki hikai ye ki jingkai ki babakla ki bon ki Nongialam ki kren ye ki ba on ra ka jingbong ki bon ra ye ki jingmensa ki ba pelong man ki jingmensa ya kita ki lambrot ki joki kidan bon kita ki Nongialam ki bangi ngin yang ki bang ngila ban yu hane ki ban ki brio ki ngila ban shania ya ki balang ki don ya kum gini ki Nongialam hagini ki sinta namar kata ni don kam ya ki Nongialam ki shisha kum o elija hagini ki sni ki muta ni don ki shnong ki don kam ya ki Nongialam ki shisha ki ban ino ya ki jing pamsa ki ban ino ya ka tara jor bom hop ki ban ino ya ka jing le shilang ya kup shilang usam shilang ki ban ino ya ki jing le ben ya ki ba duk bat ki ba kerdu ani ki ban phai ki kmat shaki ki Nongialam hagi shnong ni don kam hagi ni si ki ba kum ki ni ken ni don kam ni ki Nongialam ki ba shisha hagi riba ka jat ban riu ko jong iru kum ju lem kum tang nong pi ka riba ka jat ban riu ko jong ha ba ka jong pi kan ngam shi ki jingshisha jong ka jingsniu bat ka shirkai kan up na ka ban ta ka riba ka jat ban riu ko jong i la na nga ban ma pi ki ba ngai hau cross Yesu nyem yen hagi ni sing ki mum ta ublay ukran khot yang mangan kren tang yak aka ki ba jam na ni ki ba sok ukran khot yang ban kren tang ki aka ki ba pen so ta na yeno ublay ukran khot yang bangan kren tang ki aka ki ban pen so bhai ka don jono yani ka jim jono ublay khot yang bangan kren yak jingshisha jok ka tin ki jok naman kata kini ki swing ni don kam ya ki Nongialam kini ki sngi ki bomantang ni don kam ya ki Nongialam ki shisha la kalong haka balang la kalong ka shnong la kalong ru kumju hapo ka inang ka salang ka bangi ni don hashwa ngin yo i ya ki jingrong no yang ha ba de pi kumala rong no yo elija nang ni na sla prothai kumo blay lo rong no yo hashwa bangin yo i ya ki jingrong no ya ki jing ka jung i ki bangai ya cross Yesu maka ta tungin ka jingim kumbo elija haka perthai ka ba udan menshwa ngin hagani ka perthai kumbo elija shwa bangin yo i ya ki jingrong no ka jung blay compare ka no ka 1Syiem jo ka Jezebel ka shirkai hene kan ma gani goi ba uta wadan hapu jonga bu jong pi ukam krau ban yo ta wadan hagani ka perthai hagi sngi ki bakhatduh habang yo i begini ki kai bro ki ja habang yo i begini ki bro ki ja habang yo tip shai ba Chris lamler on sa kio haka rensan ban sunshar habang yo tip shai ba on sa weno yo ta unong kang uban kang yo Chris lamler habang yo tip shai kini ki kai bro ki ban sajai ki sngi bakhatduh ko pra bangai tu ngin ompele jimut tantang ki baja saudong hagini ki sim ta ka jing kren ka jingi nalo ji topic bro ka bangi kren khadu bangin la ban klak baga ni kren ka dei shabang ka coronavirus sangino ko ki pra bangi ban kren tang ye kini ki bro ka baja saudong ani ko banong hagini ka pur ka mata ko banong hagini ka pur ka mata ko pra bangi tangin ya beli jimut ya ki ki ba kenja nani ki ba habring Paul ong sing nang kolosai kana ba lai nang khot ka ning kong tungin complete jmut shakita ki ba kenja beneng upol habu kran yo Timothy hakalunong ka ba lai na ka shti ka ba ar ka jo khot ka ning kong ta ru shipo u ya thoi ki sngi ba khado ba ki brio ka long ki brio ki ba ka jim ki brio ka long ki jim ka ba runar ki brio ki long ki ba hangame ki brio ki long ki bom don ka ta ka jing slow ya ka jong ka kenja ka ba ka jim ka jong ki ka long ka jim ka prasha ka mon ki jong play wala ya thoi shpang ki jingja ki sngi ba khado shpang ki brio ba kumjo ka jing long jing ki brio ki sngi ki ba khado kalenong ka ba lai ka khot ka ning kong ta ru shipo kren shpang ki sngi ki ba khado hanoi hadin jo ka ni ka khot ka ba khat wei ta shkman usdang man shesno usdang man pano na ka jing ya play jmut jong kita ki jingja ki sngi ki ba khado usdang man play jmut shaka ktin ka jong play ngayawe ra ni ka por kum ta kum jo nalo ka jing play jmut ka jong i ki sngi ka ba khado ka bangine kran ka ma ka ni gwe wanum clap
Menghapan wan siya kaktin ki jong blay. Menghapan wan siya kaktin ki jong blay. Kamday kini ki sngi bakhatduh ban panim yang api. Kamday kini ki bor jung kini ki eki bro basin chan panim yang api. Jesus Christ. Bakaktin ki jong blay kedan ke bor haka ban ai yang api. Ya kita ki jingya da. Hagini ki sngi ki bumta. Ya kita ki atel yale. Hagini ki sngi ki bumta. Nagata ki negi nung shun. Jong ki jim ki jong am jopi. Upol ukot yu Timothy sa simon. Ban play jim akting ki jong blay. Kalau nung balai. Nagat kot kam khatri na masti. Kam ar ki jong Paul jong Timothy kam nyala lan dan bro. Ngan puli kini ki benta. Kat kun ki jong krem ki jong Paul Timothy ong puli. Haka lenong ka balai ka kodi ba kanu wong ka jing tho bro ka long ka prasat mynsiem do blay ba ka mentoy ya ka jing kai ya ka jing sneng ya ka Jingpynpaw ya ka Jingpynpaw ha ka hok knang bau briu jong blay un yok long janai ha ba pendap biang ha yau sha ka jing le ba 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 ra kata upol wong yo Timothy ko Timothy yo I kini ban long ha ka sing ba kru ni kan mau Banon pam ya jak ting jomblay namar kani gede ke bantai ke jing Kristen jome kani ke bantai ke bangai ke deng ke sap ya ke jing kai jome kani gede ban yalami ke ban tin ni ki ro kunjo kani gede ke ba pol kunjo yo Timothy blay wong yo Elijah la beng me ka to namar mila shashkor mila shakting ya ke Jezebel mila snap ya ke Jezebel ba thwat ya ke jim jome namar kata ngala penkot ya me ka to la beng leiban perslay yo Elisha shim ya ke jaka ke jome kum ta la leiban perslay yo Elisha Elisha kat kum ka kita ka kisim kum nam khnai ta do ka khot ka ba life ho Pinyo ibo Elisha wa perslay yo Jehu ban 1Syiem jong ke Israel baru Jehu habu mynsiem jong blay lawan ha Jehu Ulam mi bobla let shadow ke jaka haka baka Jezebel ke don bat ha kata ke Ieng jong ke Jezebel u Jehu lali ban rung hapo jong ka bat ando lo rung hapo jong ka ulo yo I yo ke yunok di badan hapo jong ke Ieng jong ke Jezebel lo long ya haki jaki ke yunok mano badan haka liang ke jong try tuan hang ni ke liang bat nga kita ke yunok kuma ar laimut ke badan haka ke Ieng jong ke Jezebel kita ino ya ke Jezebel Kila wan haka liang ke jong Elijah haka liang ke jong Jehu bat kumta kila shim ya ke Jezebel kila penhap ya ke Jezebel nalo jong ta ke Ieng bat kala day haka kenro bat kumta kala haru kunju bat snam kala play bat ke Jezebel kala yap snam kala play bat ke Jezebel kala yap Jehu la mi nak ta ke Ieng Bola yo ya kata snam jo ke Jezebel ki kejat ki jong u namar kata ha kini ke sngi ki bakhatduh ha pio I ya ke mynsiem jo ke Jezebel ki snam ni namar kata tongin penyap tronya kini ke mynsiem jo ke Jezebel ngin penyap tronya kini ke mynsiem jo ke Jezebel bat ngin yo ki ha ki kejat ki jong I kedau kolong namar bangi don ha ka liang ke jong trai kini ke sngi ke jong Elijah namar kata aku ki bangi ki jong blay Tupay, batuyo I kabakot, joki egi baro, kila hajan, ublay ke jing soon ke kuy pi, ya ke Ieng kesem ke jong pi, ba pinang san na Christ Jesus, ba penshani au, hakipo baro, kantam hakum kini kesungi, ke bangi iem, ke balong kesungi ke bakot, na kata ke burung bujo, ko bless you.